Ngapden sobai pi ki perlo ki bistran ban pe ya ka video ha ka channel. Ulong greatest of all time ong Zinedine Zidane. Haba jied apdeng Cristiano bat Lionel Messi. Bat kumno ong bat iano jied. Zinedine Zidane ubrai legend player jong ka Real Madrid bat kumju ukush barim ka Real Madrid. Lingba ka we ka post jong ha ka Instagram account ulo. Cristiano udai best Messi. Udai tang unong competition lane unong yakop bat udai ru unong yakop. Ha ka ba ki we ki kwa ban pai yu. Henry Cristiano udai orang lekai batbit bat ngamdon ka kentin. Nak betaban batai sibun syapang Cristiano udai player ubakam tbit banyanga wat langadon ya ka great career ulong greatest of all time. Penkut Zinedine Zidane. Lingba kane ka post jong ha ka Instagram account. Kumta lingba kane ka kentin ka ba wong. Ngitip syai bu Zinedine Zidane. Ujid ya Cristiano kum greatest players of all time. Te parlok tang kini ki kubor. Ngin sekundu hak way part ka video. Kublay shibun.